Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka thup khubor mynta ka janmiet. Shuwa ban phai sha ki khubor kiba bniah, ngin ïa peit shuwa ïa ki mat ba kongsan. Kular u Myntri ka tnat ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ïa ki nonghikai ba ïakhih pyrshah ban map ïa ka rta. Pynlong ka Khasi Jaintia Church Leaders Forum ïa ka jingïakynduh ban duwai kyrpang. Sam khusnam u Myntri ka tnat kam pohïing u Bah Lahkmen Rymbui ïa ka 7 Amlarem LA Constituency Academic Awards sha palat 300 ngut ki khynnah pule. Bat thung mawnongrim u MLA ka Nongstoiñ Constituency u Bah Macmillan Byrsat ïa ka jingtei ïa ka Vocational Training Centre ha Nongstoiñ. Ki khubor kiba bniah. U Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui u la kular ïa ki nonghikai ba ïakhih pyrshah ba yn map ïa ka rta jong ki khnang ba kin lah ban ïakhun ïa ka Meghalaya Teacher Eligibility Test, MTET. Haba shim khia ïa ka jingpyndonkam ïa ki tear gas, u Myntri ka tnat kam pohïing u la pan ïa ka kaiphod na ki bor synshar district ïa kaei kaba la jia. La pynjari ïa ka section 144 CrPC bad ym shym la shah ïa ki ban tur shakhmat, kumta la pan ïa ka kaiphod bad dei ban leh kumta, ong u Lahkmen Rymbui. Ha kajuh ka por, ki nonghikai ba shu thung shipor kim shym la hun satia ïa ka jingïakynduh bad u Myntri ka tnat pule puthi bad ki la rai ban bteng ïa ka jingïakhih pyrshah. The contractual teachers have met me several times since 2015. And that time, I make ample clear that TET is a reality. So kindly, kindly prepare for TET because it is a reality now, because Section 23 of RTE Act has specified that appointment of the teachers for elementary education is as per norm prescribed by regulatory authority, that is NCTE. So NCTE has prescribed. Ka Khasi Jaintia Church Leaders Forum mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïakynduh ban ïaduwai na ka bynta ka jingbha, ban pynpaw ïa ka jingeh jong ka mat ba ïadei bad ki jingthmu ka sorkar ban weng ïa ki casino ha ka jylla. U Secretary ka KJCLF, u Reverend Edwin H Kharkongor u la ong, la pynlong ïa kane ka jingduwai ba kyrpang ha ïingmane ka Khasi Jaintia Presbyterian English Service Police Bazar. U la ong ba ka Khasi Jaintia Church Leaders Forum ka ïohi ïa ka jinglong bym suidñiew ki bor ka sorkar ban khang noh ïa ka karkhana casino bad jingkhalai bad ban pynduh noh ïa ka aiñ Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021. Ka forum ka ïawer ïa ki nongïalam jong ki balang bapher bapher, ki seng bhalang bad ki jaka pule ban kyrshan ïa kane ka jingïakhih. What we can hear from his statements is that he is willing to listen. How much that is true, how effective that is, is up for all of us to see. But he has made that statement that he's willing to listen. We appreciate that. We welcome that. And we will convey to him and to those who are sharing the same concern. Khnang ban pynshlur ïa ki khynnah pule hapoh ka Amlarem constituency, palat 300 ngut ki khynnah pule ba pass bha ki la shah pyndon burom hynnin ka sngi da kaba ïoh pdiang ïa ka khusnam Amlarem LA Constituency Academic Awards ha Inowel Hall, Amlarem. Kane ka jingsam khusnam ka dei ka jingsdang jong u Myntri ka tnat kam pohïing uba long ruh u MLA ka thaiñ u Bah Lahkmen Rymbui. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Lahkmen u la ong ba kum ki khynnah pule kim dei ban sangeh ban wad ïa ka jingstad, hynrei ban beh ïa ka jingtip shabar ki kot pule bad kane kan lah ban urlong mynta da ka jingïarap ka internet. U Chief Secretary u Bah Donald P Wahlang u la ïaroh bad ai khublei ïa ki nonghikai namar dei ma ki kiba saiñdur ïa ka imlang sahlang bad ki khynnah pule kiba don ha kane ka sngi. Ka dei ruh ka jingmih na ka jingtrei shitom jong ki nonghikai. U DGP u Dr. L R Bishnoi u la kynthoh ba ha kine ki lai snem ba la lah, ym shym la don ba ïoh ïa ka NDPS ha ka thaiñ, bad u la ïaroh ïa ka thaiñ ba ka la lah ban ïoh ïa kane. Ki dei ban encourage, ki dei ban motivate, Phi dei ban ai mynsiem ïa ki khun jong phi ba ha ka jingpule jong ki ba ki dei ban ïaid shakhmat ha ka jingpule, bad ym dei ban ong ïa ki khun ba peit sdang ban ap para noh. Ym dei ban ong ïa ki khun ba peit leit ap masi noh lane leit ap blang noh. Phi dei ban ong ïa ki khun ba ki dei ban leit skul bad ba ki dei ban pyndep ïa ki jingpule jong ki. U MLA ka Nongstoiñ u Bah Macmillan Byrsat hynne ka sngi u la thung ïa u maw nongrim ban tei ïa ka Vocational Training Centre jong ka Nongstoiñ Social Service Society. Kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki long u Reverend A Nonglang, Diocesan Administrator, Diocese jong ka Nongstoiñ, bad u Father Rolandus Lyngdoh, President ka NSSS. U Father Rolandus Lyngdoh u la pyntip ba ka jingtei ïa ka Vocational Training Centre ba la bei tyngka da ka Chief Minister's Special Development Fund 2021-2022 ha ka jinglut kaba la kot 35 lak tyngka. Haba kren ha kane ka jingïalang kum u kongsan, u MLA ka Nongstoiñ u la ïaroh ïa ka jingtrei shitom ki missionary Khristan bad ka jingnoh synñiang jong ki ïa ka jylla bad ïa ka ri hi baroh kawei. Haba pynshong nongrim halor ka jingujor da ki paidbah bad ki nongñiah taxi, ki bor synshar district ka West Jaintia Hills ka la pynmih ka jingbthah halor ka on spot inspection kaba la long hynnin ka sngi ban weng ïa ki speed breaker. La leh ïa kane ka jingjurip da u Magistrate lem bad u District Transport Officer, Traffic Police bad u Superintendent of Police u Bikram D Marak. Haba pynshong nongrim halor ka kaiphod ba la phah sha ka office u Deputy Commissioner, u DC, u B Solia u la pyntip ba ki saw tylli ki speed breaker ha ka thaiñ Ladthadlaboh la dep weng. Khnang ban lah ban kyntiew ïa ki sap jong ki samla ka skul ha ka football bad ban pynshlur ïa ki ban nang ban ïalehkai football ha ka rukom kaba dei, ka RBP Higher Secondary School Nongpoh ka la plie paidbah ïa ka Football Academy mynta ka sngi da u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan ha ryngkat bad ka jingïadon lang u Principal ka skul u Bah W Radu, u Secretary ka School Managing Committee u Reverend DR Suting, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Haba kren ha ka jingplie ïa ka Football Academy, u Bah Mayralborn u la ïaroh ïa ka jingsdang ba ki bor skul ki la shim ban sdang ïa ka Football Academy bad u kyrmen ba kan long ka rynsan ba paka ïa ki khynnah skul kiba don ïa ka sap ban ïalehkai football. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha Shillong. Ka jingshit ka long 24.7 degree Celsius bad ka jingkhriat ka long 16 degree Celsius. Ka jingsngem ka haw haw ka long 76 na ka shispah mynstep bad 82 na ka shispah janmiet. Ka lah ban don ka jinghap slap ba malu mala ha ki katto katne ki jaka. Sa shisien pat ngi pynkynmaw ïa phi ba ïa kane ka khubor jong ngi phi lah ruh ban peit live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shuwa ban poi sha kaba kut jong ka thup khubor, ngin ïa peit biang sa shisien ïa ki mat kiba kongsan. Kular u Myntri ka tnat ka pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui ïa ki nonghikai ba ïakhih pyrshah ban map ïa ka rta. Pynlong ka Khasi Jaintia Church Leaders Forum ïa ka jingïakynduh ban duwai kyrpang. Sam khusnam u Myntri ka tnat kam poh ïing u Bah Lahkmen Rymbui ïa ka 7 Amlarem LA Constituency Academic Awards sha palat 300 ngut ki khynnah pule. Bad thung mawnongrim u MLA ka Nongstoiñ Constituency u Bah Macmillan Byrsat ïa ka jingtei ïa ka Vocational Training Centre ha Nongstoiñ. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong ka thup khubor jong ngi mynta ka janmiet. Haduh ba ngin da ïashem biang bad phi lashai ka sngi, khublei ïa phi baroh.